video ikwa bang ne phadin khengyat hakabe dei bat ka video kabaki babun kinong pel kila sakhi bat ki babun ru kile ai ki comments ba pher jamphi te khuble shibun ya kilai ba comments baro na banta ka to ka video Terajalan na pring jamphi ki bombat pet ya kani ka video kin so bhavan pet ya ka hak link description jam kani ka video hakato ka video ngi e bo pastor shunadi ya kato ka bi palatan chu yu bandi pan shisha ya ka chinget ba shisha jong ho jisu batlu pan shisha ya gospel ka jong marcus kanang ba khan reu khat ka ba khat pra ka ba ong lada phiti ka e ru ka basniu kan basniu ye phi ken upastor ha kum ka to ka khleman ka bala pan kandet ye ki babon latan ju yu pan shisha ya ka chinget jong ta ka ba di ya ka bi Henry haka jakap un jubab da ka jing sarong ba ka jing shapting ula jubab da ka e ka ba crown haka tin ka jong play shuna di e ka bi shuna ya nya ba unong kali jing kali Henry ula jubab da ka tin ka jong play ka ba ong menam Tynjuh yu try u play jong ne ka ping la ban sham nang gospel ka jong Matthias ka nong ka ba saw ka khat ka ba nyu ka ni ka respond na ni ka jubab jong pastor kam dei ka ta ka pan pa ka jing tra jong ku mu shakri jong play kumbang yu I haki comments lani kam dei ka jing bom no jong u bandi kumbala pa haki comments ba pher jong kani ka video Henry kani ka pan pa ka jing start jing shampang ba jing shan ya jong u hau play haka bible ru ni sham bu jisu ru kan tat ban pen shisha ya ka bo jong u bu long khu no play hakmat u setan da ka ba pano eladi na jong ka temple Upastor open ya ka ching shlur om da ka babu ya ka ching em jo ha ka ching ma Henry da ka bi yang scam halor ka nong rim jo ka tin ka jong play ni em hap teng ka per thei ka ba ap kamang ya ki dak ki kam phla bat ki ching phla Henry ka jubab jong pastor ka pan kan mau yangi ba ka chinget ba shisha kam dei shapang ka shu ni jing pen ya ka e kam dei ban penang kam ya ka ching tang ban yo pediang ai no play lani ban yo I kam ba no play Henry ka chinget ka basha ka dei shapang ka ching pandam ya di ba ching ko u play ka chinget basha ka dei ka jing sham jong I ba play ha ka ching em man ka si jong ka chinget basha ka dei ka ba khi ka ba em ha ki kam ki tin ha ka ching em jing jong I ba ro ko man la ka si ka ni ka khubor ka long na ban ta chong I ba ro pangilong ki basta bat ki ba shampang bangim dei ban sha ba ki bor jong ka per thei kin Tynjuh bat pan shisha ya ka chinget jong I da ka jingle ki balong extreme art kumba ong hak tin nong wei ni palat pot kumbang I ong ka ching pen kun ki ba bun nani le se habang ya kendu ya ki ba kum ki ne ki chat das ne ching Tynjuh Kaei thalai ka phila hanle tane kaei ka jubak jong phi so ha share ki haki comments but ka ju so jong phi haka be dei but kani so ba ban pan pa ha comment section jong kai ka video khule shibun uble ka khu And you please testify for the audience that you have the true faith in Jesus.